Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Western Youth Federation hapo ka jinyalam jong uba mau koridor khars imli haka khat lai trek unai weng arajar khat khandai kala leit ban no sniang dagi tin sop yeng shak school pungsior LP school ka badon hapo ka kentot pungsior jong kasnong mau ursiar ka bahaba hapo upur usam jong West Coast Hills district ka jingleit no jingerap jong kani ka seng ya kani ka school ka dairu hadian baka seng kala yo i ka jinglong jingman jong ka school ka bala jot rathai khamtam ka tunom namar ka jing sha leng shop hau priya haus nem bala dep Shuaban sami kitin la penlong yang kejing yang ka balengkot ha ka balai don kat lang ru unong hikai jong katai ka skol ubabu pi wanyang uba m kharsentiu ubalong urang ba dong jong dong pungsior ki ri urang ba katai ka dong ki long keme long kapa ki khena skol bat ki wei kumban shukdau hangni ya kani ka skol la seng nadu usnem khat khandai spa prapupra bat don kumbal lai phongut ai ki khena skol ki bapule ha kani ka skol bat wei no hikai din binawan hangni dan rumah hangni po jong ka school ngalangmut ka de ka ying yar ne ka ying sem jonro jongno dangin rumah hangni pat kiliathu naklen jong ka dong ba ka de ka school naklen ka jong i gitin ba kila jot kila pay tingiton ka jing so pangnut naleng jong seng ni so prakhat iki khna school hangni ba ka e ba kin shong ba kumno kin le data ka daw naklen ka jong i ka seng ni la rai kut ha ka to kasni bangin ai be do tin laiban ban long kadak ke jing yarap lem nabang ni kasku le la di aero la le tang ba la pa sna tak plan estimate teng hatu doktor ngam semio tam sna ka tak plan estimate ba ta station tena ka daw skut na kut so asikta ba haba slop ni plum skul da kandang-kandang pe ta ibat ni lat la skul di bari ru ni ala on pengang bu ko ke skul ni la bersang mat lat tu ting nang ba ngam Amar ng padiyo niya rap na inaingan siya. Kaya natakisinong kaya nang lese. Puy niya rap na yun. Doon siya tayong latang yung miya. Yung pisang ban. Ya doon siya nakasinong kaya bantu pa. Yung laan ban. Yung school na.